Lashai mynstep ha ka por 4 shiteng yn ïa pyni bor ka Croatia bad ka Portugal ha ka round kaba 32. Bad kane ka jingïalehkai lashai mynstep kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha, namar kine baroh artylli ki team ki long ki team kiba khlaiñ bor bad kiba la experience bha ha ka FIFA World Cup. Te paralok, ale mynta ngin ïa peit ïa ka history lyngkot shaphang kine ki artylli ki team ïa ka jingïaid lynti jong ki ha ka FIFA World Cup. Bad kaba kham sngewtynnad hapdeng kine ki artylli ki team ka long ba kine ki artylli ki team ki la ïakynduh bun sien ha ka history jong ki, hynrei kim pat shym la ïakynduh ha ka FIFA World Cup. Bad kine ki artylli ki team ha ka history jong ki, ki la ïakynduh kumba khyndai sien ei ei. Bad ka Portugal ka la lah ban jop kumba san sien ei ei, katba ka Croatia pat ka la lah ban jop tang shisien ei ei. Bad lai sien ki la kut noh da ka jingïakhaid. Bad bun kine ki jingïakynduh jong ki ki dei ha ka friendly match bad ha ka Nation League. Hynrei ka jingïakynduh jong ki kaba pynkynmaw ïa ki riewieid football ka dei ha ka Euro jong u snem 2016 ha ka round 16, da kaba ka Portugal ka la lah ban pynliem ïa ka Croatia da 1 gol la 0. Hynrei ka Croatia pat ka la lah ban pynliem ïa ka Portugal dei tang ha ka friendly match jong u snem 2024. Bad lyngba kane ka nam jop, ka Croatia ka la pyni sha ka pyrthei ba ka lah ban pynliem ïa ka Portugal. Hynrei lada ngi phai sha ka history jong ka Portugal, ka Portugal ka la ïoh ban ïalehkai nyngkong ha ka FIFA World Cup ka dei ha u snem 1966. Bad ha kane ka FIFA World Cup jong u snem 1966, ka Portugal ka la lah ban ïalehkai bha da kaba ka la lah ban poi haduh ka kyrdan ba lai. Bad hadien kane ka World Cup, ka Portugal ka la jah kyrteng da kaba ka la duh rung katto katne sien ha ka FIFA World Cup. Hynrei ha ka FIFA World Cup jong u snem 2006, ka Portugal ka la lah ban poi biang ha ka semi final bad ka la poi ha ka kyrdan ba saw. Hynrei ha ka FIFA World Cup jong u snem 2022, ka Portugal ka la lah ban poi haduh ka quarter final. Bad watla ka Portugal ka la lah ban pynmih ïa ki rangïalehkai kiba paw bha kum u Cristiano Ronaldo, hynrei ka Portugal kam shym pat la lah ban ïoh rah ïa ka FIFA World Cup. Hynrei kane ka FIFA World Cup mynta u snem, lyngba ka jingdon jong ka Portugal ïa ki rangïalehkai kiba paw bha kum u Nuno Mendes, u Vitinha, u Bruno Fernandes, u João Neves, u Cristiano Ronaldo bad kiwei kiwei, ka Portugal ka don kata ka jingkyrmen ban ïoh rah ïa ka FIFA World Cup kaba nyngkong na bynta ka ri jong ki. Bad lashai mynstep ka Portugal ka donkam beit ïa ka nam jop, ym namar ba kan ïoh rung sha ka round kaba 16, hynrei namar lashai ka dei kata ka sngi kynmaw burom ïa u Diogo Jota, u rangïalehkai jong ka Portugal uba la khlad noh mynhynnin snem ha ka 3 tarik July. Bad lashai ka dei ka 3 tarik July, bad kumta ka Portugal ka donkam beit ïa ka nam jop ban kynmaw burom ïa ka jingkhlad noh jong u Diogo Jota. Hynrei ka Croatia pat, hadien ba ka la ïoh laitluid, ka la ïoh ban ïalehkai nyngkong ha ka FIFA World Cup dei u snem 1998. Bad ha kane ka FIFA World Cup jong u snem 1998, ka Croatia ka la lah ban ïalehkai bha da kaba ka la lah ban poi haduh ka kyrdan ba lai. Bad hadien kane ka Croatia ka dang lah hi ban ïalehkai bha, kata ha ka FIFA World Cup jong u snem 2018, ka Croatia ka la lah ban poi haduh ka final. Hynrei sniewbok, ha kane ka final ka la shah liem noh ka France bad ka la poi tang ha ka kyrdan ba ar. Hynrei ha ka FIFA World Cup jong u snem 2022, ka Croatia ka dang lah biang ban ïalehkai bha da kaba ka poi haduh ka kyrdan ba lai. Bad kumta ngi lah ban ong ba ka Croatia ka long kum kawei ka team kaba khlaiñ bha bad kaba la experience bha ha ka FIFA World Cup, da kaba ha ka World Cup jong u snem 2022 ka la pynliem ïa ka Morocco ban khur ïa ka kyrdan ba lai. Bad ha ka FIFA World Cup jong u snem 2018 ruh ka la lah ban ïalehkai bha haduh ban da poi ha ka kyrdan ba ar. Hynrei lashai mynstep ka Portugal lyngba ka jingdon jong ka ïa ki rangïalehkai kiba paw bha ha kine ki khyndiat snem, kum u Cristiano Ronaldo, u Bruno Fernandes, u Bernardo Silva, u Rafael Leao, u Vitinha, u Ruben Dias, u João Neves, u Cancelo bad kiwei kiwei, ka Portugal ka long kum kawei ka team kaba khlaiñ bha ha kane ka FIFA World Cup. Katba ka Croatia pat lyngba ki rangïalehkai kiba la experience bha bad lyngba ka history jong ka kaba lah ban pynliem ïa ki team kiba khlaiñ bor, ngi lah ban ong ba ka jingïalehkai lashai mynstep kan long kum kawei ka jingïalehkai kaba itynnad bha ha kane ka round kaba 32. Bad lada ngi peit katkum ka history, ka Portugal ka don kata ka advantage ban pynliem ïa ka Croatia lashai mynstep. Hynrei ka knockout stage jong ka FIFA World Cup ngim lah ban ong bad ngim lah ban batai bad ngim lah ban predict. Namar tang kawei ka jingbakla ka team ka lah ban mad ïa ka namrem. Namar kumba ngi la ïohi ïa ka jingïalehkai jong ka Germany, ka Netherlands bad kiwei kiwei, wat la ki dei ki team kiba khlaiñ, hynrei haba ki ïalehkai pyrshah ïa ki team kiba tlot, tang kawei ka jingbakla ki hap ban leit phaiing noh. Te paralok, katkum ka jingpeit jong phi napdeng kine ki artylli ki team, mano tharai ban ïoh khur ïa ka nam jop ban ïoh rung sha ka round kaba 16? Te sa drop ïa ka prediction jong phi hapoh ka comment section. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat, khublei shibun.